Ka Seng Khasi Student Union, KSU Misei Unit, Shiphew Shnong Unit bad Mawshynrut Circle mynta ka sngi ki la leit ban ïakynduh ïa u Executive Engineer ka tnat PWD Road Mawshynrut Division ban weng ïa ki jingeh ha kaba ïadei bad ki jingsniew jong ka surok na Riangkang sha Nongjri bad sha Nongmisei. Ka seng hadien ba ka la ïoh pdiang ïa ki jingujor na ki paidbah, ka la pynlong ïa ka jingjurip ïa katei ka surok ha ka 4 tarik u Naiwieng, ha kaba ki la lap ba ka la don ka jingjulor ha katei ka surok kaba dang shu shna thymmai namar ka jingbymbiang bad trei torti da ki kontraktor. Na ka liang jong ka KSU ka la dawa na ki kontraktor ba ki dei ban maramot noh, hynrei kim pyrwa ei ei. Kumta na ka liang jong ka seng kam banse ban leit tied jingkhang sha ka ophis jong u Executive Engineer ka tnat PWD Road bad da dawa ruh ba dei ban phah maramot mardor ïa katei ka surok. Bad na ka liang u Executive Engineer ruh u la kular ha khmat jong ka seng ba un sa phah maramot noh ïa ki bynta ba la sniew jong katei ka surok ha ki kontraktor. Bad u la pynthikna ruh ba ka tnat kan sa ïai bud dien halor katei ka bynta. Te kaba nyngkong eh kaba pynlong ïa ngi ka kum ka seng ba na ka liang ka jong ngi ka seng ngi la ïoh ïa ki jingujor na ki babun balang ki paidbah kiba leit kiba wan na ka surok kaba na Nongjri, na Riangkang, na Riangkang, Nongjri shaduh sha Nongmisei ter ter. Bad hadien ba ngi la ïoh ka jingujor na ka liang ka jong ngi, ngi khlem da pynslem, ngi la leit jurip ïa katei ka surok ha ka 4 tarik u Naiwieng 2024. Te ha katei ka jingleit jurip ka jong ngi, ngi la lap shisha ba ka surok ka la sniew palat bad ka la jot rathai bad ka la pra hi ha shilynter jong katei ka surok katkum ka jinglap ka jong ngi. Bad dei halor kata ka nongrim kaba na ka liang ka seng ngi la pyrshang ban kren ne ban ïakren bad i kontraktor, hynrei haduh mynta mynne kontraktor i khlem shim bad i khlem leh ei ei ïa katei ka surok. Te dei halor kata ka nongrim ba na ka liang jong ngi ka seng ba mynta ka sngi ngin wan syndon ban kynduh ïa i EE jong ka Mawshynrut Divisional PWD Road. Te na ka liang ka jong i, i la kular ha ngi ba in sa shim khia ban tuklar lane ban phah trei maramot mardor ha kaba ïadei bad katei ka jingtrei torti jong utei u kontraktor ïa katei ki surok. Te ngi kyntu lyngba ka seng ba u kontraktor u hap ban wan ban trei bad ban pynbiang ïa katei ka surok namar ka jingduhnong ka long ïa ngi kiba leit kiba wan na katei ka jaka. Ngi kyrpad ruh ïa ki bor kiba dei peit ïa katei ka surok sngewbha ban shim khia ha kaba ïadei bad ka jingtrei torti jong utei u kontraktor ha kitei ki bynta jong ka surok.